Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Khasi Students Union West Khasi Hills kapen pawi ke jing persya ka bajuri ke jing temu jang ka sarkar jila bandi lam me ki ahli ki project kata ka umtru bat ka mentedu leshka nalor kisan penduduk ki substation sha ka company shimet na Noida Uttar Pradesh bat ya ke jing temu ban IT Shakiway penya ki jaka jaka Meghalaya or Distribution Corporation Limited hado arpusan snem Kisi West District adin ba kalai yaka egajik semua jika sarkar ketemu ban dalam nanti arteli project komtru por plan buat ka mentedu lechka por plan betul ikisan pendiri teli por ki substation siapa company MS Broadcasting Engineering Consultants India Limited pada dina por Noida UP Penyiat di Corporation dan Maintenance Jangka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited. Kemudian kawin nanti Corporation Jangka MECL. Jadi kejing ai nak juga sarkar sekali company di Basiman. Kalau kejing mah itu kata kuntam ya ka rijongi markumbang itiap kejing temu di company hi bakiwan sa kaniga state jongi Banwan tray ni banwan lagi ni kam business kade bi kajing yo nang tena keling ke sarkar ketemu ban ai ni ga ai lilam ya kan ni MCL sa kan ni company kan wara jing adu kata ya ki padba po ka jelahi mar timong item kene company ngitep kade ka company ke balang kumno na marba kene kade bi ke bala syurai da power minister Bosyo IT direct kali kelam da pek punya ya ka jing ya kanu ka ya bade ka jing terekam jangan ni company te isu tu kan ni gadon ke salenda kalau ke jing ai wai sa ni company maka tum ka jing ka order kalau da absan snem kin ai wai ni ka NCL sa ka te ka company ini kumong hakini kisnam yo ale sibun company ki belawan bantre bat ai wai Mangi Ainuksa, kum kan diga 108 EMRI. Ni sibun kijing jong kinong tray belah. Kamtam kini gi staff iba tray te nomor kijing momyo. Ya katulom man kunai yaban yakhi yaban mi sikmat ban sak tangan dot kiwi ban ya tang katuk tulop jong ki. Te kumjuru akwe bat ki nong belah ki wanra ki haban wara nabar ki ong bai ba kinong tray jung ki ba ki tray jela ki duna ha ka jing tep kum ki ske lebor kum ba ngiong andre ka dita ka ji ai daw nomor ba lada ka NCL baru skata kala ban penyan mi ba ki breu po ka jela jungi ki siwi ka bilai kim ji ino man bunai hawai ki da ki jing duna hang yang tai aku dia de ka jing sibilai andre nga ka kum ka jing tep habang ipej na ki jing tha iba nak kamtam po rekasi po jentia ki nang penerkan ko like ki jusu man kapor ndrai i po Garo Hills ki nang penangkaman kim jusu karam ka jingsaram ka debit na po Garo Hills te ka jikli mata kalang kumno po ka rekasi kimot ban benda ya ki jimi kiba kami ndrai po Garo Hills pan kini ki jaka kiba saram ki mai wai kani kapun ka jing la siliang ni ka jing temu ban pinjat ben ya ki jaka jongi te nak yang jong ni so ba kani ka de ka ka jing temu ka ba salendat nak yang jong por minister ba kunjur ka nak yang sarkar kalong bai ka jing yo nong jong ki ne ka de ka ba ka jing temu ban pinjat ya ka mi sial te ni ru kumbang isu ai example ka de ba ka jingtre la dangi ai company kamtam ngi po West Khasi District ni ya ka health department bakala ai sia ka wi sia kini ki NGO bakit pet ya ki hospital anak pendong ni ka nu ka jing ta ya ki pajba ka jing mara ka jing na marba jingtre jong kini ki company kamde ka jing mentai kamtam ai pajba ndrei ka longbit pakin wan ban le business ni ba ki pajba ki wan ut hakmat jengi ki panjerap kamtam ki nong triru kim ji yo tulom
hadun reu nyo benai nang ta ki doktor ki lech kena kendong ki mjulek bun ki sa po sinau bat ki staff ro ki duna bahan mar ba ka jing thu jo ki hi ka ba ku mangi ong kalong le ki ni opisa teng ngapan perkat bahan kaleng sarkar siapan IT ki ni ki barok ki di ban pe ki jing umno manwara ya ka jing to jong ka jalahi ngi ba na kaleng sarkar ro hagini ki por ba le kala si ki bun ki sarkar ba le ro kila IT haki company simat ki jing trai bakar ni bun ki sapur lot nang ta ki aidau ki pensanga ya ki jing trai ki haban revise ya ki red nang ta ki baro namar ka ditang ka jing la business te kintu ya sarkar kamtam ki ni ki amne jungi kasi ki ban kendit benreu bali ni cha ban ya lam ki wei pat benrei ni isibun ki amne jungi ki start ra ki jikran te garne ka de ka ki jing ba khau namar ba ki amne jungi ki long kumpi si sam khmot ki mala bani si khmat da de ki don kam ya ka jing ai bor je tuai te kintu ya ki amne jungi ki long khmat ba kin kenau makin keren halo kan ka benta namar da ngin la mana menta na laiti no ngin ya kan ga project kan salong ka jing babi ya ke sarkar berkunjung ka jing pat ba te ngapun tu ngawer baro ki seng malang pat ba makin kimde ban yo thia ne kin sisngau lo kan ka benta namar kum bang ikut man kapor ka jing jang ka jing sibil light ka jing ka be ka light te mentahi dengan kedip beru siapa kata ka jing IT nak kata ka jing dia ka bansa wan ka yang ni tengi depan mi sikmat ban persiap ban ngeliang jongi hi ngin yang persiap ban ngin num syak dal leru maka sarkar kan ya sikmat be ban lilang kin ke Jakarta